Na ka bynta ki khubor kiba man ka sngi, subscribe ïa u Antor News. Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. Ka Women's Wing jong ka National People's Party, NPP, jong ka 17 North Shillong Constituency, hynne ka sngi ka la pynlong da ka jinglehkmen Advance Christmas ryngkat ki nongshong shnong jong ka shnong Jaiaw Laitdom, kaba la pynlong ha Community Hall. Ha kane ka sngi la wan ïadon ryngkat ki nongshong shnong jong ka Jaiaw, ryngkat ki riew rangbah jong ka shnong, ki longkmie, ki samla kynthei bad shynrang, ryngkat ki khynnah rit ha ka jingdon lang u Bah Ransom Sutnga, uba dei ruh u kyrtong ka NPP ha ka election 2023 na North Shillong Constituency. Hapdeng ka jinglehkmen Advance Christmas, na ka liang u kyrtong ka NPP na North Shillong, u la rwai lehkmen Christmas lang bad ki riew tymmen, bad u la ai ruh ïa ki jingai sngewbha sha kine ki nongshong shnong ba kynthup ïa ki khynnah rit bad ki briew ba don jingduna ha ki dkhot met. U long u dak jong ka jingkmen, jong ka jingsuk. Khamtam eh na ka bynta ka shnong hi baroh kawei, ka Jaiaw Laitdom Dorbar. Te ha kane ka janmiet, na ka liang jong nga, nga pynpaw ïa ka jingsngewkmen haduh katta katta ba ngi lah ngin don katne. Kum nga la ong mynne, ba ka Christmas ka dei ka por kaba kmen. Ba ka dei ïohsngew mynta na i Bah Ban, pynsngewthuh ïa phi ba ha kane ka janmiet to ngin ïalehkmen sngewbha. Lada ka long na kano kano ka background kaba ngi wan, lada ka long na kano kano ka balang kaba ngi wan, hynrei ha kane ka janmiet ngin ïalehkmen, ngin ïaleh sngewbha. Khamtam na ka bynta kane ka por Christmas. Ngi la duh ar snem mynshuwa na ka bynta u Covid, hynrei mynta snem 2022 ngi la ïoh pat ïa kane ka lad ban rakhe ïa kane ka jinglehkmen ka jong ngi na ka bynta ka Christmas. Ai ba kane ka Christmas 2022 kan long ka Christmas kaba suk kaba kmen ïa ngi kiba don ha kane ka por, ïa ka shnong ka thaw hi baroh kawei. Bad ha une u snem 2023 ruh ngin roi, ngin pahuh pahai. Bad ka jingdon ryngkat, ka jingïalam ka jong U Blei kan long bad ngi ha ka jingim ka jong ngi. Te ha kane ka janmiet, ngan ot ïa une u cake bad nga kmen ha kane ka por ba ngi don lang kine ki nongkitkam shnong, khamtam eh i rangbah shnong jong ngi, bad kumjuh ruh i president jong ka seng kynthei Jaiaw Laitdom Dorbar. Te nga kyrpad ïa kine baroh arngut ban ïadon bynta lang bad nga ha kane ka por haba ngin ot ïa une u cake Christmas jong une u snem 2022 kaba ngi rakhe hangne ha Jaiaw, ba la pynbeit da ka Women's Wing Jaiaw Zone.